Aku beli pi ki prolog ki bi ki jenga pedeng sumpah pi po jongan dengan channel jengi but mentaga ski ngan sedang ya kan ka series ka thamai ha ka ba ngan persang man monra ya ka summary jengki kot but mentaga tiyo ngan persang man monra pi ya ka series ngan sedang pi ya ka series ka thamai ha ka bangin le ya ka summary jongan ka kot ka bakartang fokus anu what matters ka barat ho Daudarius Forox kani kalau kot kalau ngawini kot kebadan kamha haka jim jungi kebalapan pengkela ya korkom tre jungi haka jim jungi kebamanda kasni hoj kani kot kalau kebarben bat kabamporing hano shitayo pan puli ya kani kot bat ladangan di explain ladangan batai pi ya kawe pakawe kalanong dan ya kawe pakawe kabentakan bampordo hendru henyo kenta dengan persangkat kepala ban penengkot ekabat dengan wanra eka hapo like punit dan dengan persangkat kepala ban wanra ya kaji kai kepala lengkot Henry kaji kai baroh dengan ketuk napo jong nekot tungistang kebanukong kajing kebakrau tam jong kaji imjungi kam deba ngim dan por Henry kajing kebakrau tam jungi kalong ba ka fokus jungi kalong keba sapriang perkat ya gini Pitre baro cisni bat pila bat haka bakut tungusni fikali lade mele ayum takasni pila bon kam Henry pim shemale ya ke ba mentoy pila tre Henry om baro ki bakong san bat kata ka jingep her kala pantai ya pi ni kala pan pat ya pi kani kalong ka phang pedeng jong kani ka kot focus on what matters ka jinge basisha kamde kwa kumno ni kunai ya ka porjungi penban kade kumno bangi penjai ya ka ciprakat jui haka jingshisha ka jingim jung pi ka ya cha phang hai pi pende ya ka jimut jung pi lada ka jimut jung pi ka kut haka jingwut ka jingthut ka jingim jung pi kan long ka jingim kwa sapriang lada ka jimut jung pi ka lej haka jingya nujor ka jingim jung pi kan dap da ka jingmum hut lada ka jimut jumpi ka lej haka jingti ka jingim jumpi kan dan hapeng jong ka jing artatin tangkum ni hai ka jing khmi jumpi ka yai hangta ka lawai jumpi ka bol Henry ka jing ka lomba phim shem la rai haka jing jumpi ba hai pin bo it ka jing khmi dan ya ka fokus ka jumpi ban ka phone jumpi ka pan bai na ka mata jumpi ka notification ka rai ya ka JJP but ki wei ki beru ki rai ya ka JJP but pishu bot ya ka kriang kumba long ka dok ha ka bala yap kali la de ya ka wei ki jingkali lada ngamla ban te la kam wat ya la ka jong ka jimut ka jimberkat hato fila ban control ya ka jingim ya la ka jong ka jingim hang ni ka jing ka stang man ni piperkat tungan ker school tang chipang Henry Pims ngau thu kumno ka ta ka ship hang jong pi kakala suki syaki kenta piong tongan piktang kani ka video bat suki pims ngau tho ba kani kalong penban kata ka jinglong jongpi ka man lakas ke la train ya ka jabeng jongpi man wat ya ka jing ngau bang ya kata ka jing ngau bha ka tang shi khalimat bat phikiar na kita ki kam ki ba hang niru kadon ka jing sha ki penong ngi ba pen ngau bha tang shi khalimat bonsen kador pi haban siu hakalawa jongpi bat ka ka jing ka ba phi mat manta bonsen uso bothiang ni uso ubang usamat pin samat hakalawa jongpi penban ka jabeng jongpi ka jit ya ki ba jam ka ba kloi bat ka ba long tang shi khalimat bat kata kalong ka ka ba bun ka ba ki ba bun ki le sakawa ki jing Pimduna kabor. You have no limited energy. Henry man lakasngi ka jing pelit jumut jumpi kaduna. Ke ka ba ki babon kile. Ki penut ya ka por jumki tang haki kam kai. Ki pe ya ki stories, ki pe ya ki post, ki anu jor ya ka jim jumki bar ka jim jumki we ki scroll ham jumut. But hem ka jintumo. But haba ka dai por ki bakin le ya ki ba sai so. Ki ongpat ngam skam don borsho ni ngam skam la shu ban le yakani ka daw ko long ka bor jong ga jimut jong ki kala cha menta undur kumne jia yu lada man la kasta pikithia na jingthia jingpi bat phik mi tang ar
lani lightly ki kam ki ba kongsan lani ki kam ki ba dan kam phi bo ya ka phone chingai phi pun na ya ka jing pun thot phi pun na ya ka jing ya nu jor ya de bar ki we phi la ban pendep khenyat i kam handre phin pendep jana ya ki but kani ka long ka aka ka ba la ban pen ka la ya ka jing jo phi sawai ka jing long ka ba ma ba pishim ya ki aka baro ki long ki ba kongsan ka we pa ka message ka ba kerki ka we pa ka notification ka long ka ba ton kam Marcel pa ka phone pi treng yingi score pi Henry haka jing shisha baro kilong ka kongsan dan ki aka ki belong tangkum kita ke jing sawa kam kai jing sawa ki ba penthot ya pi ke jing e kalong ba bon ki bru kim la ban pendia pher hap teng jong ke jing sawa but kata ka jing pen kedeu but kata ka penjot ya ka fokus ke chopi ka jing pen kala ka bakrao ka wan haba pistang ban keli ya ka wai ka jing keli ka basuk hashwa ba phinde e to ka ne kalong ka bakongsan lani nga shule menle banga bon kam ban pen i ya ki we banga bon kam chisha but ka ne ka jing keli ka wenno ya shiteng kita ka jing wit ka jing pen thut na ka jing chopi ka jing chisha ka lo phim don kam ban le shibon ki kam ban fidan kam ban le ya ka kam ka badai bat ka kam ka bakongsan bun ai ki briu ki ong ba ka jing bon kam lani ki jing le bon li ki kam ha ka jiko por multitasking ka pen long ya ubru ba un long ubru ba smart lani ubru ba start hande ka science pat ka ong mar khong ka multitasking lani ka jing le jang phi shi bon li ki kam ha ka jiko por ka pen thot ya ka jing concentration jang phi ya ka focus jang phi but ka penduna ya ka jing say so tang ba phimla ban le bha ya ka we kam Henry phile shibongi kam hakar kam ba shirk hai hakar kam ba punjulor ya ka kam ba mundur menta dala phile bha ya ka we kam daga ba penle jumut bha phindep kaloy ka kam but phinle bha but phinle jana ya ka but hakaba khadu phin hun kam sim ya ka ni ki khot ka jing trai ka ba jilu a deep walk but hakapar thementa ka ba tap ka jing ban thot ka jing trai ka ba jilu ka deep walk ka long ka ta ka jing tibet ka ba long rare bha ka ba duna bha ki biru ka ba lam baro ki biru ki sha pan wit ha ta ka jing ban thot ha ka ta notification jong ne ka perthai jong ka juk ka bang eventa tang ubru ubala an pan ne ka ta ka jing bat jim rakhat jong ubala ban ya chi phim dan kam ban yele bar ka perthai baro ka we ban fitan kam ban ya compete ani ban yele bar ka ta ka jing ban thot la de kita ke jing ban thot ki ban thot ipi fitan kam ban compete ani ban beat tang ya kita ke jing ban thot kasngi ka ba phila ban le ka ne kas jing san ju pi shisha na mang pi ba kalong kata ke eke ka bomla ban jor omla ban khang shu ya kata ka jing job ha ka jing jong pi ha shwa ba phin pen kiu ya ka jing focus pi fitan kam ban penja ya kata ka jing sawa ya kata ka jing ban thot na ka jing jong pi namar ka jing ban le jingmut lani ka focus kam dei ka bor ka ba phalla ka jing ban le jingmut ka dei uso jong ka jingla jong phi ban weng no ek ta ka jing ban thot ka jing tlot jong phi ban le jingmut kam dei ka jing Henry kumno ki saudong saukun jong phi kilo kumno kita ke environment jong phi kilo phi im ha ka parthei ka bala shna ban ban thot phi kani ka parthei ka don na ka manta ban ban thot kita ke notification kita ke social media kita ke jing perkhar ke ba bonjai but kataro fidang khamilenti ban ban le jingmut kata kalong ke eke ka bomla shisha tang ka wai ka rol ka ba supa ka eke ka penthut ya ka jimut jumpa khat jimpi ya jangai no naki tang ba phin shubo silent ya ka phone jimpi Henry bo ya ka shi jangai na pi tang ba phin off ya ki notification ja ka phone jimpi weng no eki apps ki bom don kam ya ki games lene ya ki no ki application ki ba phim don kam ha ka phone jp when no ki mar teng teng ka wan ka notification tang ban wit ipi na po jong tu ka application na mar ka jingkala kam wan tang na ka jingrai ka ba scam Henry ka wan da ka ko sa ka ba ki sha ka jingmut jong phi kam la ban shong ko ka kwa ban le re la phim a ya ka lenti bakan yai kan wat ya ka lenti ban pan thot markan ta ka long ka jing long jong ka jing prakhat ka jing pen le jimut jong phi kam de ban ong em
Henry ka jing pelai jemut jempi ka long ban ong hoi ya ka we ka kam ka ba kong sa lani ya ki kam ki ba kong sa prioritize lani le shwa ya ki kam mentabun aki bru ki ba kwa ban nanglut aki baro kitip kendet kan soy bat kinang ban tre kendet kan soy Henry omdon kanong ring ka baskem hagata ka jing nang ka chaki namar bakim la ban ngam jelu hagan no kam ka bakitre kumakatin ko a master, a jack of all trade, a master of none. Ula barokai Henry umla banjanai hakaweru kakam. Namar balai namar kajing fokus su ukalong kinjat hantu kamlong ka bajiliu. Bar hakabar themanta unu ubala bantri jiliu usai ya kata ka kador ka bakor hakajim. Ubriu ubala bantri jiliu ya ka we ka banta uyeng kam halor ban ya kiwe. Nambar kiwe bat kilong tang kita kijing sawah hakawancu. Namar kata to keli ladi hato pikwa ya kata ka jing jiliu ne kata ka jing penwet. Namar pimla bandon ya kini ar. Ka jing job ka basisya ka wan hadin ka jing job ya kata ka jing kenja. Ini kita ka jing penwet haka jing jobi. Bonsin haka to ka klimat ba ka kam ka kibri bonsin ki shungop haka ta jing biria haka jaga ta jing haka ta ki kam ka jang pertai but hang ne pistang ban lem no haka ta jing im ka jobi ka jing skill ka stang lada fiasha what lada fis ngot thai fis ngot boring then if fis ngot nat then if fis ngot ya ta ka dei haka ne ka banta kata ka jing la jong pi ka kala Sakabai ka jinglong ka ba kongsan. Sedang ya ka ski jong pi da ka jing yo ka ba shy ba a clear vision about your day. Lada fis ngo babaro kilong kibatan kam kamot ba omdan ka eru ka watan kam. Jit namar kata tang ar lani lai tili ki kam man la ka ski. Kane kan yalam ya ka jing jong pi shakwat. Baro ki we pat kilong tang kita ki kilat banjit. Kajing penle jimut kam de kapuj. It is not a skill. Kalong karukom im kajopi. Kade kajing rai kabaman lakas. But way kata kalenti jompi ka shy. Kajing kiu jompi ka stet dalati. Kajing shy kawan na syabar. Henry kawan na kajing long hok daladi yaladi. Kali lada ngarang sa tang chisnem bangan im. Kai ngan pelit jimur haka jim juga. Bada kadon kam yang aman learn ya ka we ka skill le ne we ka jing tibet kai kata. Lada nga haban je tang ya ka we ka ba kongsan tam haka jim juga kai kin kata ka kam ka ba kongsan. Kini kilong ki jing kali ki ba Henry ki IP ya kata ka jing kedau ka direction a clear direction. Ka ba syai ba haka jim juga. Wanam be ya kata ka result kapisa kajing job kajing itu Henry tu penlejimut ha karukom trejim namar lada fitre ya kanong kam pimyo iya kita kisok pimyo iya kita kajing job pimyo iya kita kajing itu itau bunsin ka penduk no ya kita ka bor pa pentre Henry lada fi penlej ya kajimut jumpi ha karukom in the process namar pag result kam syong ha kakti jumpi Henry karukom tre kabaman lagaski ka syong ha kakti hato fikloy ban syakot hato fikir na kajing pentot hato finyele shwa yakikam ki bakongsan ha kajim jobi kane kalong ka bakongsan barsagawe kiar na katakai ikabaya nujor yalade batkiwe kajing ya nujor yalade batkiwe katukno ikata kajing suka kajobi kajing nujor katukno ikata kajing pelet jumut jobi ikata ka fokus kajobi baro kidon la kajong kapor but kajingat enti kabaper menta nada fiyo yaki perot jampi hakajuk ke kelas pule hakajuk ke karukom pisan henry fiyo bakila ruspa kila job hakaji jampi mahi pat pidang satkut warang kuslai kapor jampi kan sapoy mare yala kajong mare hakatuhi ke klimat bapi sange ban nujor yala de berkiwe kajing san jampi ka sedang berkiu
ba phia estate ka kham khlan bat phin long ki bru ki ba kham suk bat khaddo e fit balai file eki baru bat khaddo e geli ya daw balai file eki baru start with the why tungan shukali pi balai file ya kata ka eki ka ba phil hatto ka de na ka jo spa nga kali yelri bon sen ni ke jingkali haga por banga shna ye ni content jipi haga por banga shna ye ni video ya nga ay ni jingi ka jipi na mata jong ka hatto na ka ta spa hatto na ka ta jing lai do hatto na ka ta ka buram ne na ka ta ka jing lada ka balai jum phi ka lot ka jimpel le jum ka jumo jum hiro kan long patlan Henry lada ka jimot jum phi lani ka jing thumu jum phi ka shai ka jimpan vit ka jimpan thut ki do no baro na ka chi jum phi namar menta pitipa ka ka ba phim di bantu haga ba ko jong ski ka jing im kam kala tang shi khalimat omdan video omdan jing aimen sem omdan hinu ka jingran ka we ka si ka ba biang ka jing im kam la ban kala tang shi khalimat Henry ka jing im ka kala da ka jing rai ka we ka jing rai ka ba shai but consistent ka jing ai beteng ka ba man la ka ski lengba ki jing long ki beret kumta ka jing kala ka stang banjia namar haka ka ba ka jing mo jumpi ka yaj ka bor ka yaj but haka ka ba ka bor jumpi ka yaj ka jing san ka growth jumpi ka chia kumta kan ma ygne phimdan kam banyale ki baro phimdan kam ban pen le ya ka jing mo jumpi haki ki baro Henry tu pen le ya ka jing mo jumpi haki ki ba kongsan haka jing hangta ka jingjap basisha ka stang ki perlog bi jenga larifi sngo yo man sim yang ni jing ka jeng tagasngi subscribe ya ga ni channel jingi namar hapo jong ga ni channel jingi naga por ni ju ai ya kum kini ge content ya kum kini ge jing kai hajuk por like ya ga ni video kan ai man sim yang but hajuk por share ka shaki perlog ji pik ba pisngo don kam ban yo sngo ya ga ni jing kai in second do pi ha ki pat video tada haru por bye bye stay safe